tol ke por kalabiang te singap haban wan yang sene kamsa kemat gitu iba yang syadin kali situ yang kes sodong dan jeka hagen ke por mentang ini oban sedang no ini sekali kini ka sengi kejong trai kan sa jingken mau ya ka ba lero ya lam yangi hangi kum ka parang ban yo ban pli ya kanika baje nang ban tit ban pendon kam ya ka bakan khot ya ki rungai ban pli ki yung mane ka bagi bangai kini yo ban rong ha ka yung bakan tang ka jong trai pat ni yo pendap paro ki kam banda ban ni larung hajin ing ai khlei ya baro saudang ni klem da jar kerteng iwairu Isno puram sekali ya ke jing pediam jong fi ya ke jing khot jong ke palang ban don lang ha ke por bagi yo ban pli nek ya ke ne ke yeng ke pengentang ke jong trai nadu ke por dai ke por jong u Solomon u David kila yo ya ka hukum na u play bakin te ke yeng ke jong trai ban yo ban manipulate ban sakri ya u hanta kumta haga de gasni ni yo ban peteng ya ka juk karukom kaping yo ban le ya kata ban yo ban pendep ya kata nam yo ban pendan buram yo play hagi ski ke jingem dongi haga ji sakri yo ya haga de por klem da penslam so in sedang ya ka de ji sakri dan kejing ruai ke pak arspa nyo puar in ruai tangga dekat ke penengkong bat ke keras arsin berhadin kata ya IT ya ka kambaro hai pastor R. Im Yong belong rules ketri jangka Fitness Association ubala don rengkat batni hanya ke por batan pendep ya kini jepenta kabe kita nani perlau kajing ruai dan pat kajing ruai kabe kita jauh ni ruai kini ti ruai hallelujah ya royo loke kenya ya ro yo blay balau lum lang yang iu pait lang jong trai kat ni ha kane ka plau jong ke ying ka bakentang ka jong trai jong kane ka balang ka jong blay ang ni ha pom la trai begini yo pan kedon borom yo trai da ka begit sedang ya ke jing duai hang ni begini yo ro ya ka ban duai ban pli ya kane ka baje ya ke ying ka bakentang ka jong trai den kong aku apa nak ku blay
Ipi barok ki bedan kat ha kene kapor pastor belam ya kene ka jingseng pastor bedan kat kinong tray ipi kiri rangba ki berabangai barok ki lok ki jor ki bala khot kerpang ha kene ka sngi ka bamanta ha ka kerteng ka batyang tam ka jong tray bu nong panim jongi uji sukres suabangan duai ngakwa ban kren kendiat di benta ha kene kapor sungguh yo play bagi para penget jong kene kapalang kila yo pan ya werlang yang abangan ya don kat bati ha kene ke jing pli ya kene ke yeng ke bakentang ke jong try ha kene ke sengi ke menta te katkum ke program kolong bantuai pen kentang ya ke baje pli perda ya u mau thok kerteng pli ya ka yeng mane ka baje kadai katiar ya kabala isna nang bantit ban pen sawa naga banta ki jing temu baper kidan ki bagi tit ya kabaje ki skul aba pen pau ban sedang no ya ke skul lane kumbang yui hakaba yo sneu barbor along habakut yang kawai ka period di jutit ya kabaje ban yatuk baka ka period jong tu no hikai kalakut bagi hapan sange no ban IT no ha we pat unong hikai haying mane ka bakum gane ngi tit ya ka baje ya ka ban yo ban ya thu ya ki para banget bala de ka por ya ka ban wan no sa ka jing seng de itit ya ka baje ha ba ya breu itit ya ka baje haba don ka jing tho song kurim ba don buram jong ki pra banget ha ka yeng ka bakentang ka jaw try bagi tit ka baje man la ka siu play ka si balang ka si sajan ki por balong jing seng ban khot ki pra banget ban wan sa ka yeng ka jaw try de ka baje ka de ka ba khot ki breu ban wan sa ka jing seng kat ba dang tit ka yaga baje kidon kinong tit baje ki ba haga mense maka donot jongki ki duai ki ong artat try khot ki pra bangai bikin wan sagane ge seng nong tit baje ong kumta kat po nong tit yaga baje ong artat halaga jong ka donot try to khot ki pra bangai pensngau ki skor ki jongki bikin wan sagane ge seng di ngilabuk nang ya ka baje ha gajaka ka ba kenjang kani gala don pa gajaka hajrong lum nang magi pra bangai barok jong ka balang bat ba kasnong hi barok kawai kan yo ban yo sneo ha bagi tit ka baje ka kam jong nong tit baje kalong ba unyo ya ka ban pendep hok ya la ka jong ka kamram bantit ya ga baje citeng ganta swa ka porlong je seng bat haga por ka ba ladai ban long ka je seng udai unong tit baje udai nong pen kan mau udai unong khot udai nong kersiu ya ki banget bakin wan ya ka ban yo ban mane yau try pina kata kalong ka kam ka ba kongsan hadu kata-kata kam jong nong tit baje ban kersiu ban pen kan mau ki pra banget bakin yo ban wan ban mane yo try bakin yo ban wan ke je seng lang ban yo ban duai ban yo sa score ke tin ka jong play ha ke yeng ka bakentang ka jong try de wa ban ken tu yo ki nong tit baje mano la kalong kirang ba la kalong kemi la kalong baken sadon ki breu pen sayo ban tung kerpang long kinong tit baje ha kari ka balang ka jongpi bat ong ba ka kam ka tit baje te kalong ka kam ka bapok kam ka ba ka bom nda kia hadu kata tene ka kwa ban ong ba kani kalong ka kam ka bakong san pin tre kari ka kam ka de ka kam ka bakong san hadu kata naga banta ka jing sakri yau try pada finio ban tit ka baje ku mangla ong atat na kadonot try khot iki pra banget bikin wan hagane ka yeng ka bakentang ka jong try ngimla ban let khot man kawai pakawai ka tliwing re nong tit baje re ma u ban khot ban pen kan mau barobor iki pra banget bikin wan
haka yeng ka jong trai tingai ku blai yaki bayaran benta parok ban penyo ekani ka baje ban tit ban ai pi pra banget dan ki lok ki nom ai ekani ka baje ban yu neu mau yu neu mot neu nar bala peniang kum ni ban yo ban pen sawai ka baje na ka benta ka buram ka jong trai tingin sayo ro ya ka ban ya ban kentang ekani ka ban rong kani ka yeng mani ka batmai debit uang ala kemen habaki ong nga yang ini let haka yeng ka kentang ka jong trai bat hakaba Solomon haka por kaba upen kentang ya ka temple hakaba lala ban tei ban penyeng ya ka temple kaba Solomon u le kalong ba haba u penlong ya ka jeng pen kentang ya ka temple kaba nengkong u duai hau blai kajing duai kaba jor ba kaba u Solomon ula yeng ura ya lagi jong kiki kamangi pule nagatin ka jong blai ban duai bo trai bunyo ban wan jengok ban dor rengkat haka yeng kaba ula yo ban tei baka kerteng ka jong u kan yo ban long hang ta bat haba ki breu kin yo ban wan ban aingo yo trai haka yeng kaba kentang ka yo trai bat bakin yo ia kaban pendep ia ki kam ki babon kin yo ban pan maap no trai Solomon u duai uang trai tos ngeo bat to maap kalau ki banget iwan ki breu ki wan ia kaban kerpat ia ki jingker ku hagan ka yeng ka jong trai mete men snow na beneng bat men kerku ia ki kata ka jingker pat ka jong Solomon bat ki pulih haka kitab di Chronicle kaba ar kal nong man nyau terkat kaba khat sao kaba itu yangi kaba Solomon uang bala ki breu jonga ki bala khat ka kerteng jonga kinwan haka ne yeng kin penrit jade bakin tuai tingan snow yaki na beneng baron pan kia ya kari ka jongki ingi duai yu blai ngi get radio ban kerku ya kani ka yeng kaba ngi yo ban pli haka ne kapor kaba mentang Solomon haka ba upen kentang ka temple laong ba ula penlong ru ya kajing kawai ka bakraw panaingo yo blai baru penlong kajing kawai da ar hajar teli ki masih bat sispa arpau hajar lane silak arpau hajar teli kilang brot ban ya kawai snobha ban ya lekmen panaingo yo try namar kata ke jingkerku bola ai abole yo ban tei ban penieng ya ke yeng ka jong try te kila lekmen hadu khat sausngi haka por ka Solomon ula pli ada pen kentang ya ke temple bat laong ba ka buram ka jong try kalaka haka ta ke temple haka ta ke yeng ka malate ka ding kawan hiar na peneng ula tap ya kata ka temple ka pen pau ya ke jingdar kat ka jong blai inget ngim atatin ba hakane ka por utrai unlong rengkat ingi kum bolong rengkat hakapor kajong Solomon tongin ya duai ublai berupa jongi bah penengi aingo yemen aga banta kane ka step ka bakerpang bagi yo pan yeng saudog ya kane ka plau jong ka yeng ka bakentang ka jongme hakane ka balang hang ne hapom lakrai idon rengkat hang ne pat kane ka baje ka bala penieng alor jong uneu mau unar ya kaba kila yo ban penieng ban ra sejrong hagabon yo ban tit ya kane ga baje ban pen sawa hagaba ki banget ke yo sngow na ki ying ke jongki kaban khot yo we para banget bikin yo ban wan ban rung hakane ke ying kaba kentang ga jome tuai banga pen kentang ya kane ga baje ban naduk mentah haban yo bon tit ya ka kanda sawajam kanda kren na ki skor jongki para banget karena penkan mau yaki ban ong bakani kadai kapor bagin ya ban yeng jot in mi na da jong ki yeng ban ret ban rung ha ka yeng ka bakantang ka jong trai ya ngo ya me na ka ban ta ki sekri ke jome ki balayo ban thiet ya kadai ka baje kinong ai kinong kersan tukar khu yaki kiro ko trai ba pha kin yo ban ya ban ta ban wan abala thiet ya kadai ka baje ban sekri ya me hakane ka yeng ka bakantang ka jome kerku yaki para banget baro abaki yo ya kadai ka baje kin snokman kin snongo banga duai ko try bakani ka baje kan yeng hang ne ka buram jome kan yo ban ka buram jome kan yo ban pau
wanam don kanu ke jing pen sneu ke jing pen jot ya kane ke ya baje ke ba lapen kentang kerpang haga kerteng ke jome naga banta ke jing penan kam hapo jong kane ke balang rius neu kiri baman kinam not ya ke ban ketak ti ban penjot ban pen pra kinong tu kinong luti kinam not ban wan hajana senda ya ke ban yok ban le ya ke bakum kita ke kam ban penjot ya kane ke baje ke balong kerpang naga banta ka buram ka jome mame man kren mame man pen shifting mame kotrai kanrat man sneng ya aki rius neu kiri baman baro makinam not ya ka ban penjot pen pra ya kane ke baje jong ka balang ka jong blay hang ni hapom lakrai ban ai ba kane ke baje kan yai sawa naduk man ta gasngi silenter kisngi kat bagi dan im ha kane ke pertai ya ka ban long ka jingkhat ya ki banget ha ka yeng ka bakantang ka jome ya ngoro yeme na ka bantagi para banget baro barkinong kasyan ya ka bakilayo ya ka ban ya peniyang bantay ka yeng ka bakantang ka jome ha kane ka jaka ka yeng jong ka jing duai ka yeng ka bagin yaban syakri yeme ka yeng ban yaban mane yeme ka yeng ban yaban pen kraw ka kateng ka jome ka yeng ban yaban yalom lang jaki banget baro ban yarwai yaro pen don buram ya ka kateng ka jome ban snow ya ka ktin ka jome ki jihikai ki bakodor ka begin yo hagane ka yeng ka bakantang ka jome ki duai a blay baman yo ban khot ya ki banget begin yo ban wan ban rung hagane ka yeng ka bakantang ka jome ya ka begin yo ya ka ban pen pau ka jing snongu jome yong yeme hagane ka sni namar bagila yo ya ka ne ka yeng mane ka batmai hagane ka balang hangne hapom lakrai bangarap pen kentang ya gane ke yeng ka bakantang ka jome haga kerteng ka jong blay pa u blay kon baru blay jong man se mako to ka borom ka jome trai kan yo ban dap batkan ka hagane ke yeng ka bakantang ka jome bagi banget in i chisha abaki yo i gane ke yeng ka jome trai in the trang in the sliang ban yo ban rong hagane ke yeng ka bakantang begini aban wan ban duai, ini aban wan ban pan map, ini aban wan ban pan ni kejing kerku, ini aban wan ban ya sad, haga ni jaka, naga bantala ke jong ke jengim, naga bantagi pra banget, naga bantaga ribat, naga bantaga jad benreo, but me men yo snow, nabneng ko try, ya ingo ime try, bagi nget paman kerku yengi yaga ni kapor, abangin rong haga ni yeng, kabakentang ke jame, haga ni sngi ke pamanta. Haga kerteng ka jong Jisu nang panimipan magituan. Amen. Kepat ya baklan man ya batlang batngah kenika. Kap ne repot. Ko kum kadak jong jing pli kenika paji. Ngen kap yo ne repot haga kerteng ka jong play pa, play kon, ru play jong man sem ko. Kap ti bolo. Bukan sebab dia sudah sound. Sebab penyeng lang bawa gini biasa. Kentang ka jong try jong kabalang pom lakrai ka keteng ka jong blade pa blade kon ka jong sem ko. Balang blade me khlea sam pom lakrai lapli ya ka ying mane haga kat atrik Januari arya absan haga naga benta ka burang ublay bagi khamat jong me kin pet chakane ke yeng ban sngi bat men met ar chronicle pra ar pho bat halor une mau siang ngante ye ka balang jonga Matthias khan reu khat pra amen. Tao khap ya uribon ka dak jong ka jing pli ka ne ka yeng ka batmai jong ka balang ka jong blai pom lakrai